Kawai ke iing kala syak bam shngem ha ki thli ding ha ka arpu santre ubanai kala lingkot arajar arpu lai ha ka Shnongpdeng amlarem subdivision bat kane ka iing ka dei jong ka kong jemala limba wahe Shnongpdeng uma benai singkrem ulia tho ba kane ka jingjia plo ding kala jia ha ka por khat wei siteng men step bat ka daw jong ka jing plo ding ka dei ne ka jinglat kala air ne ka tendong shet jing shet ka bala wanra ye ka jing plo ka ba jor hadin ba ula pthei Ula ong bahagian ni kejing jia kamshem ladan kano kano kejing mensau mensnam jong ki breu henrai baro kejing don jing em jong kene kejing kila kela de pilot. Mana eh? Ini nama mana kau Ni.